Ka khubor kaba sngewphylla ka bym ju jia mynno mynno ruh. Uwei u samla u 21 snem ka rta, uba dei u Mrimal Majumdar, uba la ïap hadien ka jingshah rem ka India ha ka World Cup final pyrshah ïa ka Australia hynnin ka Sngi U Blei. Katkum ka khubor, u Majumdar uba ïeit cricket bha u la sngewsih kthang hadien kane ka jingïalehkai kaba la pynlong ïa u ban ym bam ym dih shuh baroh shimet namar ba u la sngewsih palat. Ïa une u samla la lap hapdeng ka jingbym tip briew da kiba ha ïing ha sem ha ka step sngi nyngkong bad la pynkit mar mar sha hospital. Hynrei ki doktor ki la pynbna ba u la khlad hashwa ban poi sha ka jaka sumar. Kane ka jingjia ka la pynkyndit ïa ka shnong ka thaw, ki para marjan bad ki paralok kiba la ïatuid sngewlem sha ka ïing sah jong une u samla ba la khlad tang namar jingïeit palat ïa ka cricket.